Ngin ïa poi noh ïa kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u pynkynmaw ïa nga bad u buh ha ka dohnud ka jong nga. Ka long na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 11, kaba 12 bad kaba 13. Ktien ka jong U Blei ka ong, bad ïa kane haba ngi ithuh ïa ka ïa, ba mynta la dap biang ka por ïa ngi ban khie joit na kaba ïohthiah. Namar mynta ka jingpynim ka kham hajan ïa ngi ïa kaba mynba haba ngi la ngeit. Ka miet katta ka la nang dier noh shibun, te ka sngi ka la jan. Namar kata to ngin ïa bret noh ïa kita ki jingleh jong ka jingduk, bad to ngin kieng noh ïa ki jingkieng atiar ka jingshai. To ngin ïaid leh don akor kumba ha pyrshah ka sngi, ym kum ha ka jingïadih kiad khynwit, bad ha ka jingbuaid, ym ha ka jingïakai kynthei bad ka ïanuti jakhlia, ym ha kaba ïamai ïania bad ka jingïapihuid. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, bad baroh kiba lah ban ïohsngew bad kiba sngap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet jong kane ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba kyntang ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pule bad kaba U Blei u buh ha ka dohnud ka jong nga, ka long kaba maïan bha haba ngi pyrkhat ïa kaei kaba u Apostol Paul u kren naduh kito ki sngi bad ki snem ha kaba u dang im, u dang ïaid ha sla jong kane ka pyrthei. Bad haba u la thoh ïa kane ka shithi sha ki hynmen bad ki para, ki hynmen ki para, ki para bangeit kiba ïeit ki jong nga bad ki jong phi, kiba shong kiba sah ha kato ka por ha ka hima lane ha ka nongbah Rom. La ong ba ha kato ka por ka dei ka por kaba eh bha, ba ka dei ruh ka por jong ki jingïaleh, ki jingeh kiba mih ha kito ki sngi. Ba la ong ruh ba u Apostol Paul u khot ïa la ki jong ki khun ki jong u. Bad kawei ruh ka dei ka persecution lane ka jingshah lehbeiñ ki Khristan. Namar ha kata ka snem ka jingmane Blei ïa u Jisu lane ka jingmane, ka jingïalap ïa ka kyrteng ka jong u Jisu ka long beaiñ. Hynrei ki hynmen bad ki para ki jong nga, ngam tip balei u Apostol Paul u pynkynmaw, bad U Blei lyngba ka ktien ka jong u u pynkynmaw ha ka dohnud ka jong nga. Haba ngi peit ïa kine ki sngi jong ka jingim kaba ma nga bad ma phi ngi im, bad ki sngi haba ngi nujor bad ka ktien ka jong U Blei, bad ngi nud ban ong kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei, bad kiei kiei kiba u Jisu u kren ki la nang jia bad ki la nang urlong bad ki nang paw pyrthei ha khmat jong ngi, bad kaba ma nga bad ma ngi ngi ïohi man la ka sngi. Bad lai tylli kiei kiei kiba nga kwah ban kren ha kane ka janmiet, ba ban buh ïa ka jingkylli balei ba u Apostol Paul u ong ïa kine ki kyntien. Hato kam la dei ka por bad ka ïa mo mynta ïa kaba ngin kyndit noh na kaba ïohthiah? Lane ha kawei pat ka kyntien, hato kam la dei mo ïa nga bad ïa phi ba ngin kylla kaba mut? Ki hynmen bad ki para ki jong nga, ka daw ba kaba nyngkong kaba u Apostol Paul u kren ïa ki briew bad ïa ki Khristan bad ïa nga bad ïa phi ruh, ka long ba kata ka ïa, ka jingaiei ka jong U Trai ka dang don haduh mynta mynne. Ka jingaiei ka jong U Trai lyngba ka jingpynim ka jong u, lyngba u Khun jong u, u Jisu Khrist, haduh mynta mynne. Kane ka ïa ka dang don haduh mynta ïa kaba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad dei kane kaba U Trai haduh kane ka khyllipmat u dang khot ïa nga, u dang khot ïa phi, ba ngin sngew ïa u, ba ngin shahshkor ïa kaei kaba ka ktien jong u ka ong. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka kitab Isaiah ka lynnong kaba 53:6 dkhot, ka kren ïa kane ka jingshisha ba ma nga bad ma ngi ngi long kum ki langbrot, ngi la sakma, ngi ïaid ha la ka jong ka mon, ngi leh ha la ka jong ka mon. Hynrei U Trai, ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka shithi ka jong u Paul hi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 8, ba mynhaba ngi dang long kiba pop, u Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Haduh mynta mynne ko ki hynmen bad ki para ki jong nga, U Trai u dang tyrwa ei ïa nga bad ïa phi ïa kane ka jingpynim ei kaba u ong, ko khun, nga la ïeit ïa phi, nga la pyndep ïa ka mission kaba khraw kaba u Khrist, kaba U Blei u la ai, u la phah ïa nga, u Jisu Khrist sha ka pyrthei, ba ngan shim ïa kane ka khuri kaba nga die, kaba long ka khuri kaba kthang na kiba kthang tam, ban ai ïa ka jingpynim ïa phi bad ïa nga. Haduh mynta mynne U Trai u dang tyrwa ïa ka jingpynim ha nga bad ha phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 3, kaba U Blei u ong ïa u khun bynriew, U Mynsiem jong U Blei un ym ïaleh junom bad ka doh. Bad haduh mynta mynne haba ngi ïohi ïa ki jingjia, ngi ïohi ïa ki nemsniew, bad ngi ïohi ïa ki jingshyrkhei kiba ngi ïohi ha ka pyrthei kaba mynta. Ka khot ïa nga bad ïa phi, ko ki para ki hynmen, ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngin pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Hato kam la dei mo ngin ïehnoh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei bad ngin kylla kaba mut? Kaba ar, balei ba u Apostol Paul u kren ïa kine ki kyntien? Ktien ka jong U Blei ka kren bad ka batai shaphang ka jingim ka jong u briew ba ka long kaba thikna. Lane ka jingim ka jong u briew ha sla jong kane ka pyrthei ka long kaba lyngkot eh haduh katta katta. U Job u ong ha ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba nyngkong ba u briew uba la khan na ka briew u long uba lyngkot ki sngi bad uba bun ki jingjynjar. Ba long ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ha ka shithi ka jong u Jakob 2 ka lynnong 26 ka dkhot, ka ong ba ka jingim ka jong u briew ka long thik kum utu u lyoh uba ngi ïohi kumne u don sa shiphang, u la jah bad u la phet noh, um don shuh. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, ki briew kiba im ha sla jong ka pyrthei, khamtam ha kane ka juk kaba ngi im, khamtam ha kane ka pyrthei kaba ma nga bad ma phi ngi im bad ngi ïaid kumne. Ngi ïohi kein ïa kata ka jing fragile lane ka jingsynjor jong ka jingim ka jong u briew, kaba lada ngi bakla hangno hangno, kaba kut ka long kaba thikna. Bad hooid ki hynmen bad ki para ki jong nga, shibun ki briew ki la duh noh ïa ka mynsiem ha kaba kum kane ka sngi. Bad kum kine ki jingjia kiba la jia ha kine ki sngi kiba mynta. Ktien ka jong U Blei ka ong kein ha ka shithi ka jong u Paul sha ki Hebru 9 ka lynnong 27 ka dkhot, kumba la thoh ba ka dei ban ïap ïa u briew, ba u briew uba im un ïap shisien bad hadien kata kan wan ka jingbishar. Kumta kein ïa nga bad ïa phi, ko ki hynmen bad ki para ki jong nga. Ba haduh mynta mynne U Trai u dang khot. Ba long ko khun nga dang ai ha phi. Katba ka jingim jong ngi kam pat wai na ka sla jong kane ka pyrthei, u dang tyrwa ha nga bad ha phi. Naba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka shithi ka jong u Paul sha ki Hebru 13 ka lynnong 14 ka dkhot, ngim don ka nongbah kaba ïaineh ha ngi. Wat mut ba ngin im junom, wat ma nga uba kren ngam nud ban kam ïalade ba ngan im shi junom. Jingim u briew ha sla jong kane ka pyrthei ka long kaba thikna. Ka dei namar kata ka daw ka donkam ïa ngi ba ngin ong ha lade, ba ngin kylla kaba mut, ngin ïit ïalade. Hato ngi ïohthiah bad kane ka pyrthei? Ne ngi kyndit bynriew ban ïong haei hangne ngi don? Hato ka jingïadei ka jong ngi bad U Trai? Bad dei hangta ko ki hynmen bad ki para ka jong nga, ka jubab ka long ka jong phi. Bad kaba khatduh ha kane ka janmiet, balei ba u Apostol Paul u kren ïa kine ki kyntien? Balei ka la dei ka por mynta ba ngin kylla kaba mut? Balei ka la dei ka por mynta ba ngin ong hooid noh ïa U Trai? Ka daw ka long ba ka bainong kaba U Khrist un wallam ynda un wan pat sha kane ka pyrthei. Ktien ka jong U Blei ka ong, ka kitab Genesis, ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 12. Jingpynpaw ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 12. Ha khmih nga long, ha khmih nga wan kloi, bad nga don lem bad nga ïa ka nong ban ai ha uwei pa uwei katba kum ka jingleh ka jong u. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, baroh ngi la leh, ngi la leh ïa ka ban pynsngewsih ïa U Blei haduh mynta mynne. Ngi ïaid ïa ka mon, ngi leh ïa ka mon. Hynrei nga khot ïa phi ha kaba kum kane ka sngi. Hato kam la dei ka por ba phi pynpyrkhat ïa la ka jong ka jingim? Hato kam la dei mo ba phin pynshong nongrim hangno phi don ka jingïadei ha kane ka sngi? Nga kynmaw ïa uwei u paralok uba la pyrkhat ïa ka jingim, u ong nga kwah ban lait noh na ka kiad, nga kwah ban lait eh na ka jingshah teh mraw jong kane ka kiad kaba la teh mraw ïa nga haduh mynta mynne. Ka ïing ka sem, ka pait ka pra, kiei kiei ki long ki bym thikna bad ki long kiei kiei ki bym ju seisoh kiba nga leh, namar nga tip ba nga shah teh mraw ha kane. U ong ko paralok, u ong ïa nga ïarap lem seh, nga ong ngam lah ban ïarap ïa me namar ngam don ei ei ma nga u briew. Hynrei nga ong nga kwah ban ïathuh ïa me ha kane ka sngi ba don uwei u briew bad uta u dei U Jisu. Bad ha kata ka janmiet ki hynmen bad ki para ki jong nga, uta u briew u la aiti ïa la ka jong ka jingim. Bad mynta u la long u jingthaw uba thymmai. U David u ong ha ka Salm kaba 139, 23 ka dkhot, to ïit ïa ka dohnud jong nga Trai. Me ïohi ïa kaba rieh tam jong ka dohnud jong nga, me ïohi. Lada me shem kano kano kein kaba tngit bad kaba long pyrshah ïa ka mon jong me, to pynbeit seh ïa kata. Hato kam lah mo ban long ka jingduwai ka jong nga bad ka jong phi ha kine ki sngi kiba ngi im ha kine ki por, kiba ngim tip ka lawei kan jia aïu? Hynrei nga mut ban pynthied ïa phi, ngi don ïa U Blei uba im jong ngi, U Blei uba thikna, uba lah ba ngi lah ban shaniah ïa u ha kano kano ka por kaba ngi leit. Lada ngi ïasnoh ha u, lada ngi leit sha u, u lah ban pynim ïa nga bad ïa phi. U Blei un ïarap bad U Blei un kyrkhu ïa kine ki jingïasnoh, ka jingpynkynmaw ïa nga bad ïa phi, hangno ngi don ka jingïadei bad U Trai, ngi ïohthiah ne ngi kymbit bynriew ban ïoh, Trai, ka jingïadei ka jong nga bad me, Trai, nga ainguh ba nga don ka jingïadei kaba jan. Ne ngi la jngai na U Blei, ngi khlem duwai shuh, ngi khlem kynmaw Blei shuh. Shano ngi don ha kine ki sngi? Ko ki met ki para jong nga, U Blei un kyrkhu ïa kine ki sngi. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngin ïa duwai lang ha kine.